Kinong song snong jong keribhoy kam tam ki pasa hanong po habalik ban ajing kersan ya ke kong bindas ke balap pelong ya ke jingsha tangan hapo jaka pendiang kali hapo additional secretariat kila dawa na ka sarkar jila bakade ban pen orlong ya ki jingdon kam jong keribhoy district kam tam ha ke bayade bat ke surok bat kiwe ki kam penroy kila ong bade na ka daw ba ka sarkar ne kinomi kmat kimla ban pen orlong ya ki kam kumba kila kular ke balap pelong ki pai ba ban jit no da kiwe Economic man. Gaba ikong bindas iwe ni kilong kami jong gadong bagatan ke cumi isyong hapreng ka jingsha kan ka baklembu por ni sungu yo blei namar ba habni wan bani kendu i nyelap ba idon hapreng kamet ka ba syat ka baklan ka bakoi ka bakhya kada kadi ka ba ni sungu yo blei ba ula ri la semar ye i hadu kini klimat ba idon ni hang ne ni yang hang ne nak liang jong ka Riboy People's Council RBPC sengkimi kawen ni kenhun na po Riboy ka bakran ye kimat ki jura ki bedidur bat ka bah kamiat jong ka idon salang Hakabidi bat kan ka jing syong syat kan jong i kong bindas im nakaliang jong keseng nadu kapor ka ba idon ni kata ka jingmut ba ka jingtmu nadu kasing blikong nyela ya don lang bat i ban ya kendu ban nyamir jingmut halor kan ka jingmut ba jingtmu ka jong i ngiyo i nadu menin yala syong ne ban le ya ka i ka ba yala kular rahmat jong pai ba bun balang bat nakaliang jong keseng kumba kala kular nadu kising ka pasdang ba linya idon rengkat bat ikong bindas hakane ka jiya inti ka jong i kum gawi na kilong kmi ka bambi nalayeng bat i ya ki khon kikti banwan ban syong hang ne ko additional secretariat kam de ka kam khulung khna kadi ka rai rangba kadi ka rai ka ba nyi da sngo ban ai ka jingkar shan 60% nak mta jong i hakini ki sigi bamta ngayo i ba kiduna kilong kmi ki ban len lade na ka banta ka bah kamiat jong ka imlang ka salang ngaskuat teman penkan mau bahagi ni kendiat singi baladap kata ka sautorik jong une benai ni bawa na Riboy ni dang syudap ban ya kan mau burom ya ga jingdap laipu asnem jong Riboy district laipu asnem sautorik jong une benai jur habingi rakhe ya ka jingdap jong ka Riboy laipu asnem kata ka Riboy foundation de ka bangiat ni lade ban ya keren ya ki development ki ba ya didur bakan ga juk ka pamanta nila ka nongpo khamtam ka badi ka district headquarter kaladi bani keren ya kita ki medical college ka nongpo kaladi bani keren ya kita ki engineering college ka nongpo kaladi bani keren ya kita ki infrastructure ki bala ban yarap ya ki kun samla ki jongi hakini ki singi bamenta henry smusi bat ban penpau ba hakini ki singi ki bamenta haga jaka bangi ngin ya keren ya kita ki infrastructure ki bala ban yalam yangi kum ka district kaban le sala banong kum gaji temu ka jongi hapo Riboy banlong kawin ni district kabawan syahmat hakiliang baro penban ngidang hap penikiran ya usurok ya kalti ya hadu kini kisi ba matanga try omdon syu dak mui pat henry ngishim ya kane ba ka sarkar kale ya kata ka step model treatment le kale meina pana ya kanong po kan susi bat e ka Riboy baro away kadi kata ka ba kaseng kasuban penpau namar ba kane ka surok kamdei kamat ka patmai labun ki sarkar labun ki MLA la dakaba burom habang ye keren ni kinong yalam ngila yo what you chief minister over represent ya kan nongpo konsumsi kumuta ukli wa yalam ya ka jela baro kawai henry nadu kitu kisnem ru kan kala long kawai ka mat ban yalap election henry ka basungsi kalong bahadu kini gisi ki bamantar ginang hab ni keren ni kata kaju uwe MLA hadin uwe pat hakapor election kan ka kala long kawai na pring kimat ban penbit yo pai ba budget yang ngana IP ya ka kampen roy Henry sungsi pat banong ba kita ki kelalong tang kita ki mat yalap election Henry kaseng kasngo banong lada ikong bindas kum ilong kmi i hab ban mi nalayeng banwan hang ne po shilong bandawa ya ka hok jong upai ba bubun balang hato kane kam dige jingle ran ya ka sarkar hato kane kam dige jingle ran ya kita ki nomi khmat ki bangil ajen kade kane kade kai ka bangi ngisngo kum kaseng ba kadi ka failure jong kinomi khmat ban convince ka sarkar kani kadi ka failure jong ka sarkar ban fulfill ya kadi ka jingkular ka baki la khle khmat jong pai ba bat le sala banong bala dei bangi khamye keren jeliu ya kani ka benta i kumba
ka jing dawa jong ka sarkar kalong bakan yo ya MLA jongka parti ka jongka nyimla ban shu ngap kum gaseng ya ka ik balaja po mawati ban ya ka nong po kadang sniu jor rathai shibun sha ka mawati henry kai ga jing yu jing kum gaseng namar ba ka mawati kala se ya MLA ubadon hangte bat ka sarkar I kumba kamdon jing ARM ban wanra i kita ki schemes ban pengit ya kino ki department ban pendep ya kan kam henry hanong po I kumba kim favor yo MLA uba ki pai ba hikila jet yo MLA jong kanong po omde bala shu apon bala thum da mono ude elected representative la jet da pai ba kai ga bangi kum kanong po kum ga ribhoi ngi don kam ha gini kisngi ba manta la da pipin wan ha kami ha ka bor ni de ban I ga jingkala bat kadai kata perlo ba ni change ka government ni change ki MLA la da dei ba ni don jing smok ke ARM bat ketika surok la ne bat kino ki kam ki bakta ya upai kabun balang ngatarai ka sarkar kan ne gaju MLA ude uju hende beli ka kelapan ka kela namar ba kini kimla ban pendep ya ka kular ka bakila klei ahmad jung pai kabun balang henry kawi ka bangi na kaliang sengi ko ban keren syai kalong ba upai ba ulong pastad bat upai ba unsa jubab ya kan ya ka sarkar lada kamshim ya ka jingit kle ban wanra ya ka kam ban kentu ya ka nongpo ka jungi ya ka riboi ka jungi na kaliang jong kipat nong sisnong jong riboi district borok kowe kin sa ai ka jubab ka basya ya ka sarkar bat ya kane kin ai onda ka por kala dawa ni habangi yang hangne nadu mane mastep ngidap ka jing smokya ban yu I ba kim don kino ki team ki medical team ban one page ya ka jinglong jingman jong ikong pinda senrei kat habang ngarang ai kan statement menta ngirang I bakidang shiwan menta nadu menen ikong ithia hangne klembam henry menta janmit kirang wana ka medical team kane ka jingle ranye ka sarkar kala ade bandem ya ka kli jongka haga jingle ran bat la kidon ya kata jing smotu ya la kidon ya kata jing tiplem daga moral responsibility minister in charge ka PWD la da umla ban ai ya ka assurance hakini kisngi ki bamenta ula de benihar suki kata ka kruwa na kalian kesek